ki baju kersan yu Riboy News channel jongi hagane kapor ngau shan shilla hagane kapor ngidon badway na kino ilam jong kasang sain perthai rilum ka jongi kabadi kasang kabala rimtam haga jelam e kaya ka jongi kata ke HSPDP tementai ngidon presiden maramba jong kane kasang iba kepi pangyang te ali hane kapor ngini kran badi katu kat ni kimat baki phang kiba kongsan jong kane ka party nang benta ka jela perkunjuk nanta kane election araja apulai ka bansalong benta te khublei shibun ba kepi pangyang ye kapor ka pakordor ka jong pi ka ba hagane kapor philai kapor jong pi pinya kran bat ni habai de baki ba katu kat ni kimat bai de jong ka party chitmu jong ka party te khublei shibun ni pi ba shan ba de ka team je pi na ka Riboy News ka pila pentip bangan don ke jing ya shembat pi ba pinyo jing tip ka bedai bat ka party jungi ka HSPDP kuli sibu ni ka jing wan jopi tekin ke pila apani thu ini ba menu la sing ya ka HSPDP bat katu kat ni shapang jong kan ni ka sing to ka la sing ya ka HSPDP ha ka snam ha ka sipotorik jong brai November jong ka snam kat kanai spa ndri popra ka daw ba balai bagi sing ya ka party kalong bahadin ba ke APCLC kabak penlong ya ka conference apo tura kila dai banyo ka jingti ba shai ba ha ka tukui bele ka Hill State Movement bagi sayo no ya ka autonomous state of Meghalaya mari osngau ya ka tai ba hoping ha don ha ka tai ka jingelang te I persya no ba balengin pediang ya ka autonomous state lani ka sub state te ha tu bunai Julai jong ka sem ribu pra ti mai joping ila sabe no but I one fine seselong ti ya kendu no ki volunteer no mari ship volunteer jong ka kasi chancha region atau ka por organize ya ka full state ya ka kasi ba chancha region kan ba nagaleng jong ma Williamson sangma organize ya ka movement hapo Garo Hills te nakataw ba imtre te klijingbut na baru ki volunteer ki wala dap smai no Hill State no rest mo ti kisa penlong ki lang mulai ubnai nadu ubnai Julai Agos September terter te kapoi hadu uput baya kata ki ongka Hill State ad hoc volunteer committee ba ki bomon ya kata ka autonomous state hapo ka jinglong jingalam jong uba mesyak kar kongor bat ki wei no lam to kapor ki ong yum e shopping tongin le kumno te ki ong ba baro yangin persya tang ba habangim don langsung bar kata ka efficiency ngin ya donno daga weipat ka group aku tu por ki ong ka ad hoc committee jong ki volunteer tenrei tang hadin sposi hau na Oktober spoterik ki liakren em gi denkam bandon no ka seng sain berthai knang bangi na gani ka group jongi ki ba persya ka sub state ba ngin pendep ya ka jingi khun jongi bandon ka state ka pura la ka jongi but hak ta kom ka nongrim mania khun ya ka state pura but bandon upur usam bo biang to ka por but bandon ka bor ka ikhtiar ka biang lere ka bangi ong ka power of legislation ka power of judiciary ka power of executive ten re hak to ka por kila nang ya maki ka SPDP ka seng no bade ka sputrik jong ubnai November khat khnai spa in river fra but ki yeng hang tu halor ka nongrim ban ya khun ya ka state ka pura ka baki ong ka full fledged state of Meghalaya te kumunong yelam kumba ka sarkar ka pamenta ka jela ka bala yelam da ke MDA ka sarkar MDA ka bala yelam da ke NPP but kumju ha ka sarkar kami la yelam da ka BJP kumnong yelam ka iba pidon ban ong halor kani ka sarkar hangnya jela padapo jela sarkar kani fi nadu ka por banga simti kumbu no yalam jong ka party is SPDP badi ba aden to ka por ila mino na ka party jongi namar ba ngimla ban ne ka sisa idon armut ke MLA iba redik ton bat iba samlin te rengkat bat ka UDP ha ka keteng juga RDA tengi ha ka por but ban form ya gani ka MDA fi te iba aden i ong ngimla ban don lang hang ne kumtu kumbala mino na ka party tena kaliang jong habang asim kumu no ilam to kapor ni ka party kumu senior vice president to kapor na sim no kumu no ilam jong ni ka party ngilarung ban trilang bat kene ke MDA halor
kin nongrim ki ba sai kum kasi ban ong ba namar upaj ba som la ai ka mandate ka ba pura ban don ka ruling government ka state jongi la long ka fractured mandate la ban ong te ngiman se ngidon no hakata ka coalition government ten roi hang tung yu i ba ka BJP ka don hoi ke ni ka NPP ka long ka no yalam jong ka roi ngi pada HSPDP sai kadar na du kata kasi bangi ya simlang banyak telang kalong ba halor kin nongrim jong ka party nadu upud usam ka ILP ka jingi thu ya ka tin kasi ka kiba pun ba ya ka jing dawa ka jingi ka badon lepa ka manifesto ka jongi mo ba ngini telang namangi don kam ya ka sarkar ka ba hapanya telang tang ba condition kalong bangin telang halor kin nongrim ba ka party ka lalai ban play ya ka manifesto jingi siki pajba ban kum ka party ka berimtam kilong welbes ya ka nongrim ka bangin yang tengiru ilong da ka mesim ba senrang hi long bangin ya telang tang bangi de bandon kinongrim ba PKMD government ngide benesim nagda ka daw de dewan ka banginon na government ngi wanra ya ka issue jong ka border ngatip gi media report ki bun ba ngi wanra ka issue bong ngidon kam ya ka LP ngi wanra ka issue ka baladan lepa ka manifesto jogi ban itu ya tin ka si ya ka schedule to the Constitution of India bat ban ngi eru wat ya kaneka kasincha state ka banga sabatai kambahadin bat baru khoi hingi ya kren sai kumta bat ka basutanat ka bangila form ya kata ka meeting da ka bangidon kata biong hake MDA da ka baki khot kerteng ka coordination committee of MDA government ka banji kan du sisin lai banai lele sisin re banai hake tu ki program sedang lete kala yaj bhai ken baru ki issues ki norim ka bangi ngi ra bai ni place bai kumta haka MDA te nga pada bomdai UMLE ko por te gidon ki MLE jungi wat hai ka ILP ke badon hapo ke kabinet ke ba u ba samir untuk ke poru ini ka parti yang phidai ban kren bai mo ni kumta ter te kita ke ngirim ke gidon ha ka MDA government da ka jingkmelti ba ka parti kan fulfill yaki program jongka nam ta paj ba habangi terang ka parti kumta ngim dom dan ke jing sengo bodong ba bali ban don lang par ke BJP bam dai ban don lang par kita kai dai ndre ka dawa ji ka long ba marlong ka sarkar India ka BJP hangai madon BJP fulfill ya ka jingdon kam jongi ya ki aim jongi ya ki manifesto jongi ya ka angut jongi nam tau ba te ha ka jing ya nanti jong ka parti ka jing dolah ne ka sarkar MDA kumpa pipun pau mta ba kita ki ide halor kita kimat ke ba pisno ba sarkar MDA te hatu kini kimat ke ba phira khama ka sarkar MDA kane ka sarkar MDA ba lam ka MPP hatu ka pediang em to da ba purom ikimat man bengi don ha ka coordination committee ha bengi kren ya ka ILP bariban pentrikam hapo ka state jungi yesong committee jong bar ki all party meeting mo jong ka MDA patna te kishim ya kata rekat jing da wajo seng phalang ibu ya ka jing penbai ju puru sam phine pe ya ka proceeding jong ka coordination committee nga raise nga president nga attend haka meeting haka MDA meeting rengkat ber wei UMLE lane arngut ka ki bangi laban le nang ta ya ka jing ithu ka tin kasi par ki babun bahang tu ki bangi ya adon benta ka bastang ila sutanat ba i kumba kani ka uni uship ni sa jungiru ta udalong carry on board everybody te ila sutanat ro ka wei kom ba i kumba kata ka baki ong ba ka jing don jong ki ke NPP bat ka partner jong kata ka BJP nani ke NDA ki ong yangi phiwat kuslai phi kini ki betelang ban ngi hangni apo ka state mangin long ka khubor saka sarkar India mo te ngiru ile asngu slur ngile asngu tenat bat ngile kermen bat ngi ngiru ba kani ke sarkar kan long ka bala ban pur long tang ba ka ba sungsi pat man bagi long ke committee hadin bla meeting jong kani ka RDA jong ka MDA hadin bala pas gitu ka assembly kum ya ka ILP ngimla bulan hapo ka pressure ka crowd jong kisang bang bat ba rengiru ka lupa ka issue ka beton lupa ka manifesto nang taya ka jing itu ka tin kasi ka bala ban rap ru ka tin garo ka ba khem da ya dawa than bangi ka ta tam ba kami la kami ka taru to ya trilang te ya long lang ke ong
tang ma ke ka bangi sngo ban ngilas tang susi kalong hakini kisnem arjar arpuar habangi keli dang men ha ubanai Mei jong kasnem arjar arpuar ha ubanai September jong kasnem arpuar PE ki media report habangi rungang tu ngi retreat ya ka stand jongi but ayu la le ka sarkar India haba phi ku musi Mr. Mo pila take up ki matter jong ki important issues jong ka jaibni jongi jong ka jela jongi kadon em ka follow up hakajing wan jong ni union minister kumu Amit Shah mo wala la pas ni na kaliang ka party idon ki kot kisla ki babiang mo i pen kan mau ya kanega sarkar jongi leng ba chief minister badai bani yakren i pen kan mau yu minister jongi ru ubadon hagari ka cabinet mo te ndre ka basusi mantana la janta pen ka san snem bade te imat kata ka jing yakren lane ban ya fokus lane ban yo bade ya ka jing tip ba sai ba hadup kat no ka sarkar India ka don ka jing ke kli ya ka kam ngim da yo than bhasu ya ka report te kini ke la ya ki sem tam ni la don ru ke jing ya khnyum mang neng tai namar ba long thik kumbala supas ya ke hepok assembly bread se ka sarkar India i hangta roi ngim yo bade ya ka follow up outcome na ni result te habai di bat kini ka border issue ILP yes kum ju piong ka jing petung ya tin kasi ka khrimit ka bakra hadu umtai i kan pala ban pen urlong ki ki agenda ki ba khamat ki issue ki ba khamat te ki i jing i jong pi tharai da kumno onla ban penbet ikini lane kano ka solution tharai ka kum ka jing tip ka kum ka jing suthu ka jong pi kata ka jing li jong pi kalong ka ba sutanat mo namar to ni la don ha ka issue jongi kum ka party hoi ki seng bhalang ki don ki issue along kum ka collective responsibility ban raise ki issue nam ta ka jingeda na ka ban ta ka jing ithu ka pang ka jami jongi bat ngan at hang ne ba omde tang kata ha ka ni ka MDA ba leng ba usi misangi ni ha ka jing yalan ti jong ka jing ban amen ya ka ni ka 6 schedule ni don hang ni shi bon tli ki jing tho ki ba leng ba chief minister ban amen ni ka 6 schedule dan kam ya ka jing penbait ya katu ka 12 AB penbait amen ya katu kadai ka para 12 AB ka bahang tu pinda pule ka kum ka constitution yang green dia to the strict schedule to the constitution of India pin laba ya ka bor hang tu ka ba mangi kum ka party nat du bangi sengi ki kwa ba tiar ka biang bat ka banging ya kren barbor hak ma minister hapo gani ke MDA government ka long ba nalo kita ngamur ban ong ba sa kata ka jing pen ba ya ka 6 schedule penuh hakum no ban empowering kamtam ai ya kani ke magi ongka ka legislation power lane ka judiciary power bahang ning idon kam ban ong leng ba ka state government bat ngil ajing mut da ki lai pat southly ki city ban ong ya chief minister man wanra ya ka jing ka prakhat ka bakrapang hak bo ka dorbar jong kani ka state ke jongi banalor ka ILP nalor ka recognition ya ka khasi language but you put usam ban saya kata de ban ong ka sarkar India bahkan empower ya ka jat mi jongi lani ya ka state jongi ya ka paragraph 12 AB da ka baweng no itu ikentin presiden gemut ka sarkar India lani ka sarkar central government yong banbu da ka tin governor knang ba ha kata ka jing ya dai ber ki ain man thau mangi khamtam ya ka khandau ka siap ya khlau ki ptap phire ban sai kum kasi ki pai ba lani mangi kum kinong yalam bahadu manta kasi san phosem jong yal inti jong ka state ke jongi ngim padon ka bor thau an halu ka khandau te kumbangi i ba na kaliang ka sang HSPDP ni i ba nadu muswa bat ta gini si ni i hi ka jingdawa ya ka khasi jantia state bali don kam ka khasi jantia state khandia philan to PE hadin bangil yak sai leng ba kini ki norim jong ka party ke bangi yeng nadu ka por jong ai hoping ter hadu ka por jong amanta bani thu ik tin khasi ngilek sai nu basdang ban pen bai ji puru sam ngilek sai nu basdang ba ka party ka seng ban weng no ik khadar a ya ka balap su ka por ba ay ka state Meghalaya bal pen ubor ka nu ka siap ngilek hun ye gini bar ki jing tho ki ba bun ba pin pej ya gani ka so bini jongi gi don ki course ki ba biang bat nang ta badeng idon se kicing hakini kisingi ba ka jing thum kam
san pusnem kala dei ka por bat kan rung ru mata ha kwei na ki manifesto jong ka parti jungi khasi jaintia ngidon ku makat phalak tam ubriu ki garol dengan bakla ngidon tang ku bak phalak tam latest nganam la ban tip tang bakalong adat ratio te ki jing halor ki jing baro ngi gino yalam la jan election ngi ongum ne kai kersani nga ngawan ra ya jing kala ai ka parti jungi masin shan ngi wan ra ya jing kala ai ka parti jungi masin shan ngi wan ra ya jing kala tang bak ka banga ngasum thu hadu mata ka si ka ba ngam tip baki krempen kut biang ba ka ta ka ka jing mu jo ka jing kala ngam sem ha ka ta ka jing ongge we ka parti kamut banga ben kan ka bumut banga sngo sanut bandong ka jing kala re bangi kum ka parti ka bayak saj bat yaik saj ya gini ka hok jinglong kerpang ka jai mri ka jongi ngisem kum ni baka solution yakini ki jing baro ka bakum ka jai benriu kamla ban yo leng bakini ki sanpus nem ki buntli ki sarkar ngisem ba lare kren ya khlo ka siap yo amen ya siksidul hadu menta kam som amen ya khalara isu thu bang yong ba dei tang bangin dawa ya ka khasi jan state under the article 371 kamat ha ba ka ke ne ka je ne ka si market tu ki we state kum ka Mizoram kum ka Arunachal Pradesh kum ka Nagaland kum ka Manipur kum ka Sikkim mo ki hap ki tu ki ki ai ter mo tengi ngau thu ban ong ba ladangin dawano la ka jong ka state kumba ka parti kala ya gani ka jing dawanu ka sem kat knai spa prapun yau ha ka jing tre kam rengkar bat ka GNC lene bangi ong ka Garoland State Demand Committee ka bangi ong manta ni suthu bada ka jing stu jumu jungi ki arli ki jaipun reu ban ya sna ya ki an ki ba ya bianglang ban penyo kam bianglang ban ya penbiang ritilang ban ya itu lang ya kini ki arja mdu ka tham tapi ka tin rung ya pher ka riti dustur rung ya pher ka kombat khandau rung ya pher ka thok katar rung ya pher ka jilong trai khino ka siap ngi pher na dong sedong hendrai la thep ingi hagane ka Meghalaya men bangi le ka ta no state no rest le se ka ta ka por kampat biang ki briu kampat biang ka population le se ka ta nglung to ka por tinges ngau ba de tangka ka Sintia state kaba klaim da small party hendai kren ha kata ka phang ban wanra ya ka jingkla ka khasin je state ka ni tang maka ban wanra ya ka jingkla kan kai ka jingkla bayak ta ka judgment ri jongi khasi jaintia ka ban nadu ki por phareng khat knai spa laifusan khat knai spa san south ter page adam session jong phareng nadu bawan ka phareng ter ma bar ke jingdon jong ki sim ke jingdon jong ki daloi ke jingdon jong ki sardar ke jingdon jong ki lengdo ke bat waharadar traditional heads but yang ni ba ke fair na ki traditional head ki badon apo ka Garo Hills ru ka bah apo ka Garo Hill Autonomous District Council hendroi ke United Khasi Jaintia Hill Autonomous District Council manswa ka shupia dang sen na kisem ripo nyo ripo pra ndai ka ju ka thamai ka ju ka tin ka ju ka culture ka ju na dong sedong te ba dei tang ka ne ka bala ban solution ka solution subu matala ding kren ya ka ILP lading layo ya ka ni ka Khasintia state under the article 371 automatically ngasngo ba la fulfill ya kata ka bangi ong idon kam ya ka ILP ban ya da gino kerpang hendai ka Meghalaya ha ka para 20 jo ka 6 schedule pada wat ya ka para 12 AB la simno ya ka bor badan lepa da ka ba ya ka khandau ka siap banta ka dei jonga ka dei jongi ka dei ka right ka dei ka recruit nyong hendai phiti do yong phiti motion manta to ki minor minerals la banong do yong manta balik kami ke illegal namar ba ya ka bor ban ajing bit lane ban ka power of legislation yo do yong haban yo naka license naka central government mar ka application banti di yong kadai beryai leng ba ka DMMR Act 1957 kata kadai ka act ban apply ban extract lane ban mining lane ban transport di yong de ban yo leng ba ka subject dong ka central government ya ka Forest Act 1980
pi kaya yang ba ka Central Act. Timenta pada laringin pan ya kasin state tap no ya haka articleize pan ni puway kumba aya unaga kumba aya ke miso kumba aya ka Arunachal kumba aya ke Sikkim kumba aya ke Mizoram kimat don ki disongsil katakan long ka power of legislation kan biang yangi ka pat kumnungin ngin ong bari ka solution yung kejik jai benriu mentale recently wakini ka sarkar jongi kalau notify by yabaro ki kam jong ka jingbishar khadar judiciary ya ka CRPC ki ong ka bakam dai ban apply ha ki schedule area menta kelas dang ban kini ya ka bor ban apply lut ha ki schedule area kemun habadon ki district council habadon ki additional court jong ki district council habadon ki additional court ki badai jong ki sim ki sadar habadon kata ka village court temta hang neru lanang penrit lanang pendubor ya ka sik schedule tena kata ong yung ka participate bi yung haladai ka por san pos nem ugaroro layaj buns nem bandawa ngiru ng layaj bandawa balay inamlong ban ngin simi ka solution way ban itu yung gijolong karpang ka jai brejoki ngin sosorong ban itu hagari India kumyo naga kumyo Assamese lengba ka Assam kumyo Mizo lengba ka Mizoram state kumyo Punjabi haka Punjab lesi ban UI yangi haru mentala dengan bu haka ni ka state Meghalaya anam dan ka recognition ya kata ka ya ka identity jongi kum ka jai mariu khasi benar ngi ong leni khasi jengtia leno jing ruai khasi jongi but kepala ipat menta finkren ya ka problem jong ka unemployment ka jing bom yo kam yo jam ngamtip la ni ka parti NPP ka bangitrelang na iga statement jong ka ba ngi persya ya kata ka jing dawa state separate state na iga way na ka statement jong ikong amparin ha kana long time ta kasi tang bala de ki persya ya mentaru ngi ka parti ngi baik tang bangi ajmu de ki ba buno ha ka manifesto jong ki ban solution ya jing yung jai ban riu bakal de ka por bangin relook revisit ya ka reservation policy bo ka state jongi ba ukhat phalak ukhat khandai lak unlong at parno kan utai khandai lak uphalak nagigaro bakin ya biang lang haka opportunity ban yo ka kam ka jam hang neru ila fail but hang ne ka than yang ile se ban wat solution te ko batam te ko mot la dingin yo daga khasin state bat ka garulan na sngo kata ka problem ban ya keni ya kata ka 40% la da kut lepahi ila don laga jong ka maximum percentage na gawanta ikun samla hapo ka nega rikasi jentiala ne ki garon ta ki garo tetar haduk menta ki lat ki lenti ki ba kansan ki ba pla shim na kaliang ka party ban pun urlong ya kane ka jingdawa khasi jentia state to hakbede ba kani kum ka party hoi ila sedang du ka sem kat kanai spa pra punyo ngila don ka join ma barandom bat ke GNC naga banta ka Kasintia state bat ka Garo state dan Garoland hadu mentaru ngile trelang bat kene ka Garoland state movement committee hakasem arhajar arpho mangi ke SPDP bat ka Garo land state movement committee ngile shong ya ka jingelang hapo tura haubnai Julai hakasem arhajar arpho nang to ter ngidon ke jing ya trelang bat ki ngidon ka coordination committee menin arfnaitrik Oktober ki khot yangi bagaron ka rally ka ba apo oktura ban ya kren na ka banta ka nika jing ya khlat no ugaro bat ukhasi laga jong ka state da ka bangila lek ban represent gala khot yangi bat ngila ai ka jing san ba purai ka garolan bat hangtala donru na kalian ka National Federation of New States ka waini ki shetri kiba tesongi kumba shipotli ki stakeholder ni kiba dawai ka state ka tamai ngila ai ka jing san lang ya ki garo nang tamenin ha ka kharartik jong Oktober jong ni December shwa bangin de Delhi na ka banta ka joint rally bat kane ka Federation of New States ngilawan na kaliang ka garolan nang thi ngila penlong ya ka joint meeting bangila form ro ya ka coordination committee ile bu inga kumu chairman jong ka ne ka joint coordination committee in between HSPP bat ka
Garolan State Movement Committee da ka bangile shong hang tu hamau phanlo ka khat artrik ni kren janai ha ki kot ki bangile sobit du menswa ngin pen kan mau biang ngin ya move biang sa khamat ba ha ju ko poru ni la pe ki kot kisla ki ki ikhtiar ki bangile ban yo mangi ki ikhtiar ban yo maki bat kum ta ter bat ngala so kumen ru ban ong e phi ba what you put usam ni la kren habasai la sai yo ka kulmar biang ka put usam la da ka sarkar India kan duan kapor bahkan saya skor kan urlong kan om ban mi su kan ka problem interstate boundary dispute te ngi le kren ru bangi ka khasi jaintia ka Israel khasi jaintia ngadu ka por phareng gidon ka district gidon ka Israel United Khasi Jaintia District ka por sukar phareng gidon ka Israel United Khasi Jaintia Autonomous District Council menbam pat phia ya ka thi ka Jaintia Hills gidon la pa ki put ki sam kilong constitutional kitu ki notification but hadu mutangi don halaka jong ki district ulana pun khasibun bakin hap aga Khasi Jaintia State but maki ka tu ka Israel Garo Hills District adu ka por phareng hadu ka por Assam hadu ka por ba declare ka autonomous state but ka full state of Meghalaya ka nice pa ni puway kitu gidon pa notification kinlong la ka jong but khadu hadin bangile syong haki arliang ki perlok garo bat mangi te haka khat saw bat kasan tarik ubni bana bla de December nilai leilang no pada haka jing hot lang jong kan Federation of National Federation of New States haka ba layalam da way ni ki professor u wakarteng u en tamang badai jongka Gorkhaland uba lead yang ka team bat bun ba kinu ilam na kileng sodong tu te ngi la election man pesngau sa ka parliament leng ba ka slogan ka jongi leng ba ka peaceful demonstration ka jongi bat ha ka ju ka por ngi la thap ru ya ka memorandum jongi jointly memorandum ha ka jingdawa ka jongi sa honorable home minister jongkari India bat ka sadon ka por bangi sa follow up yagani bat ba ka sadon ka por ba ya kata ka sti jungi ka por balong parliament la ajing tip ba ki sa khot pang ye kinu ilam jong ka federation hi berkuwai te kita ki dei ki movement ki bangila persang ban ya hadin kene ka COVID-19 ka ba la block yang ki atli ki snem kat kum ka ba ki thu ban ya ham sa khamat tre hagini ki arsnem ngila yo ban le kum ta ken te ha bai dei ber ka election ka ban salong no shen na hagini ya prime mo ha te hadu kat no ka jing kre jong ka party HSBDP nam ta ka ke election arajar apolai ber hadu kat no ka jing kerman to ka HSBDP claim da snow rid bin sim but claim da snow rid bor man ong haki pai ba ngimpat sim ya kata ka step lani ya kata ka senja man ong ba ngin ya khun lot ya bar khai ki badan ki konsensi po ka Khasi Jaintia lively ki sit bangin kurup kumbo ong manore ya ka bos sha namar ba ka jingal inti san po san snem ka HSBDP pin peleng ba ka ni ka Johnny jong ka party leng ba ka jingra khe jungi san po snem ba san snem menta November bla de ustem ila dap ngin ong e phi ba ka party jingi ka stang ba red bor kai ga daw habangi pet eki kerteng jong kimba palat eki saupu prasan pungut ki MLA ki job nang party jongi ngim som sem bakilong ki balai ne ka party jongi kanang rit bor waradu kena ka poru ki angut ki MLA dan borom ki jongi pili lang baki media report bakiru kini sawai te kala pandit bor ngi khendiat menin ngila deban target at least arpusan tadi ki sit mare phet kini ki angut ki MLA fitip kapanlong ngi stang kumba khat saw kasan iya kitang bangin sa finalize ki kani jungi hakani ka hakini ki tayo ki ban te kamot bag ngimla ban capture lut ya kini ki sit tamba sya garo hil ngim organize ya ka party namar hang thi ki don ki wipat ki perlo garo ki bangam kwa bani tu tan ki don ka jing su jumut pramaki mendengi ngin organize ya ka party hepo ka Khasi Jaintia ten rei ngishim bat ngangai bakani ka jingyal enti sanpus nem ka state of Meghalaya kum ka party ka bala sa sitom karhadu lais pa tam ki volunteer ni sa kem ni sa set patok ban yo ka full fledged state of Meghalaya hakis nem kat khandai spa nrup khandai nyo pho ang tu hakaba ngila sa sitom ban yo ya ka state ka bangila sa set patok
don ki ba kita yau don ki ba sanpo nyusngi don ki ba arbanai don hadu ki ban rubanai tenga ngai schem ba kani ka snem jing dap sanpo snem juga state of Meghalaya statehood kandai ka snem jong ka jings dang pat ban restore back ya ka position jong ka ban re-strategize ban rebuild ya ka mesim ini jong ka parti ka bala ngalak ban ong ijrin ma le ban set patok hadu ki san banai rubanai kamdai kampasuk ngimla klem da saliu dia ki tena kata kata au kan ke mesim sachi sin pat kata ke mesim no state no rest kan sedang jong kan ke sem arjar polai walangi don tang kendiat ki paket ki bangibu ban organize ka parti ha bangi shano kun swet na ka por ka por kumo nga mentan ndai kan dong ka jing sedang jong ka jing nang kiu ki number jong ki MLA bat kan long ka snem jong ka jing sedang bat pen khain je ki tham yang jong ka bat kata ka dei ka thong jong ka SDP ya ka election arjar polai kumbangi i kiwe ki sang rulu ki don ni kani ka ching mu ba ka ching kwa ka chuki ba ya ka sarkar ka pan sawan ban yalam di sang rulu tena ka liang ka SDP kumno ka i halor kata la ka don ka ju ujimut ne kumno pi nga sutana chibun ta ka jingli jong pi bahaka snem chingdap sanpo snem jong ka state hood jong ka Meghalaya kladai ka por baki sengrulum kin shimno ya ka jing sanshar sanpo snem ngil ailat ki national party lalai bhaplat mangi ki ailat no ki sengrulum handai ban bu ban ong ya ki sengrulum don ki jing perkhat kulmar ni ki ban ong kum ne belai kami tali ki sengrulum lain ka liang jonga ko munong ilam ka party bat jong ilang kum ka party baru ko wei ni ong tang kum ne ngiladon kum ka party sanpo san snem ni don ru saki seng regional party kum ga UDP kabla ya arpo snem tam ka ta jongka la ni ga snem jongka jing don ka party ni don lepa kata ka RDA ka bangi ong ka Regional Democratic Alliance te ka khubor jongi pararilum party ni siki pajba galong nginom ong mata ka sitongin telino kum ka jai ben riu kalong ka ba ethan ban jubab ya kata ban Penteri kami kata, tong ini sedang ban pen skembiang, ya ke mensim ya trelang, ke jing ya trelang, jongki parti rilum, kalau nggak pakai bor, bar ke jing kermen, ya kan ini ribu kecai beribat bangiru kum ke parti ke bah, yang lagi dikin isu, ban yo ban, pen urlong lah ban, Penteri kami ki, lagi don lang kata ke sorkar. Te kata kadai ke jingkermen jongang ngabat jongi kum ke parti berkawai bat nyai khot ye gani keju nyai appeal ye gani keju ailat ye ki parti rulum kidon jaka bangi ba ke PDP ngila le rum swa ba ke UDP gile gumno ka pre pol alliance ru temtang imdon tende alliance ka don bring don ke su jumut padon han yang tai ke bangim don kambe bangini ya penyeng lek penyeng habangi sung thu bagi parti rulum kidon ka chance of winnability jongki kanit jongki ni don tam ke jing su jumuru kala biang bar ging trelang tengah sung thu ba kata kadai ke jing sedang jongi ke SDP ringkat bagi parti lum hagani ka senjam ba manta jong election or fulai kendiat kumbangi i ke election tai i ke jing wan bania airang ke election ki menta ke bun hi ki de ki riu hespa ki pastilan mo ki mi akan ke election bar kendiat ke e ba pi la ke election ke trekam ka bisa ne ke isu pi kare kapor kalau aku biar film mengi hindai mo kidon kini ke film rim ke film thamai mo akan mau kata ke lobster hindai ba ak ke film hendi pi ya le pe du sau san sin ke bumut ba kani kare ka ya ka bagi mla ban yai like ba kade ka ya ha ka ba kinungile election ki itnat ya ka sap jung utai politician bodan ka sap balong no yalam te baro ubum dan ka sap ru le kwa ban le ban long ki MLA dan ban long ki MDC te hang ne ban yo e ka jing job hapan kam ka pisa ile election manga ubum ka sap te la don lupasan reunion wajar nong put ile ubum dan ka sap te papli gerat hapan kam ka pisa ngin nong penrem na mar uru kwa ban sekri ka kam tang ba na thu ban ong ba ka jingjit ya ki nomi khmat hi ngi kum ka jai ban riu tip lei ndai ngi ong bom don ka balang kristan ki nim kristan yong
kadai ban sung thu ba kadai ka kam kentang jong ka chai pen riu ka sensar ka bisar kadai ka kam kentang jong ka chai pen riu namar bangi la pendon kam bakla ya ka ban penlong ka kam business ya ka ni ka kam sensar ka ta kan kadai ka jing bakla bakrau bangi miyo ya ka sensar ka ba ka ba khuj ka ba job ka ba klan tina kata ka daw ka jing election man ta amla ban len ki ban kam da ka pisa tang ba ngam du man sim man ong tang ba ngam artatin man ong ba uni upai ba ubalaya syapan bi ha kata ka pisaru ulia mathi peleng da ai pisa sanspa san hajar season tap ka bol ni spo hajar election expectation san sem rudon ma uru makaru makiru tenga yu ikum ne tanga constituency jonga pisa pe election manwan ka cingklan kam shong ka bor jong ka pisa ka cingklan jong unong yalam ladangan sim tang ya ka practical experience kalong kapan sim idi ba sisa jong ate kapan sim ba secret ban sekri sisa ka jonga ki pai ba ladala remru bidang kan mau ladala job ru ki kwi ya kata te ka dei ka por ka ba hagani ka sim arfulahi kan doni ki cingkla ngina parla ba ong ba kam nam tre kam ka pisa kan tre kam ki ba pli kan rat kam tam ki long ying ki ba duk ki long ying ki ba pat kot ka por par khat temre hakin long ying ki ba don pada ki ba don ba batai ya kata ka dor jong ka sensar ka khadar ba ka dei ka kam kentang jong ka riba ka jai men riban bat ya ka bor sensar ka ba ka roi ka don ka kti jong ki ka lawai ba shai ba prai ka long ka kti jong ki ngai upai ba unjit phi ya uburi ba ma pisaru to haga ba khaddu e ki ba phidon ban ong su pai ba naga banta ban chi ka party HSPDP ya kan election azal phulai to nagaliang jonga ba de da ka masim jong ka jing sngo kiram yala ka jong ka ri ba ka jai kan riu ba habangi don san pu san snem kum ka party bangi sekri kibriu kila ban ong ka ka party ka barit ha ka jing bun pai re ngi kum ka party HSPDP ki ba don gini ki nongrim ki ba scam ban penbai ki pudu samo ngiyai perta lar ngirit ngiyai perta pad yayak sai badi kita ki hok bani thu ya ka khnuk ka siap banginon ka bor ka ikhtiar ban sensara ledi bangin haban yo ya ka sinja state bangi dei ya ka ban yo ya kata ka bha tunggam tung jam ka babyang maringkat dor kat kum ka jingru bon don pa ngimdon nanti hinrei ngi ka spet ping ong hangning gidon kalenti ya upai ba te ngidon kane ka apil lane ka jing kerpat jong ngi kum ka party SSP galong ai ken galat yangi khamtam ha gitu ki pocket ke ngidon ki candidate ki jongi ai lat yangi ban penjob ye ki MLA ha kane ka arfulai arja arfulai but sa pei thu ma phi gi pai ba ayu gi perform mangi ha kata ka ying dorbar halor kita ki matrekam ki bangi labu naga pentakan sai ban riu te kata ka dei ka jingker pat ka jonga kum wei ni kino yalam na ka party SSPDP hoi ngambe ni ki wei pat ki party ki don la ki jing thu ba ba le si ten rei ngai ba pai ba un yui un yosngau bat un bisar ye ki noim jong ka party bat un nong yalam ten rei nga khamban man ong ba kam dei yangi kum ka jai ban riu pa de ban kloi than ha ka bangin sungai bi ya kanu ka ideology ka bawan na sabar jo kani ka ri kani utrum tanda jo ka jai ben riu bakar pang ka jungi kan bangin ong ka jai ben riu ka bakar pang ngidon ka dustur ka bakar pang ngidon ka riti ka bakar pang ngidon ka sensar bisar ka bakar pang na smodei ba ki paj ba lar kim ai ka SPDP ru ai ki nyigi ki parti ru lumru kana bangin yo ka jing sensar ka ba ha ka jing dap san pus nem en persang no utau rilum jungi ban sim yo lakam ji sensar bat ban sai lap hangta hadu kanu mangiki rilum parti ni age ji sensar yo pai ba kata ka dei ka jing khot lan ka jing pat naka parti HSPDP play shibon ba kepi pangyan ya ba por ro jong phi ba nginget ya ka jing pensai ba ka jing penpau jong ka nongrim jong ka parti HSPDP jong phi so pai ba kala pensai yo pai ba nginget skam bo pai ba ai ka jing persang ka pura ya ka parti jong phi te ngikit bakir wer ru phi ba dia barok ki kurton jaga parti ki jongpi
ba kin po syak thom jing job ba ka jing thu jong party kan ur long kulai subun ye pi baisan be pi barok ka team jong kari bhoi news kulai te ka tu ni la poi syak bakut paralok ba ni ngek scam hadin ka jing ikran ba di presiden baramba jong ka party HSPDP hagabai la batai ikimat rekam ki ba kongsan ba ka jing thu jong ka party HSPDP ka ba khman namta ka chella ba khamtam namta ka ri khasi jaintia te ngai ba hadin ka jing pensai jong presiden baramba ba KP pangyang jong ka HSPDP ni scam ka jing bisa ba nata ka jing jet ka de happy ba ka jing jet ka basta nag banta kalawai ka pernai ba ka bha jong kari ba ka jai ndri ko jongi te tang kat ning la pois ka bakut ngau shan sala nagari boy news kublai shipo